Ka HANM hynne ka sngi ka 19 tarik u Risaw ki la ïashong ïa ka Executive Committee ban ïakren halor ki jingmushlia jong ki khar Nepali ha Langpih bad ka jingpynïapher jaitbynriew jong ki khar Bangali ha Ichamati bad ki la shim ïa ka rai ba kin ym ailad kum kine kiei kiei kynja ha ka Bri U Hynñiewtrep. Na ka liang u Bah Lam Kharbani, President ka HANM, u la ïathuh ba ka seng ka dawa ba ka sorkar ka dei ban shim khia halor ka jingjia ha Langpih bad Ichamati, lym kumta ka seng kan hap ban tuklar hi. Haba ïadei bad ka kam ha Langpih, na ka liang jong ka HANM ngi la shim ïa ka rai mynta long ba ka sorkar ka hap ban dei ban shim khia ïa ka kam. Namar lada kine ki khar Nepali ki wan ban mushlia man la ka por ha ka ri ka jong ngi, ka seng kam banse ban hap ban, ngi ruh ngi hap ban mushlia ïa ki Nepali kiba shong ha kylleng ka Bri Hynñiewtrep, la dei ha Bhoi, la dei ha Shillong. Bad haba ïadei bad ka jingwanrah jong ka jingïapher jaitbynriew jong ki khar Bang na Ichamati ha kane ka ri ka jong ngi, i Assistant Chief Secretary jong ngi Bah Lurshai in sa pynshai. Jingjia ba ha Ichamati, ha kaba kine ki dkhar, lane ki riew, ki briew kiba dei na kawei ka jaitbynriew, ki shim kabu ne ki wanrah ïa kane ka jingthaw jingkulmar bad ka jingïuh ka jong ki ïa ka synshar khadar jong ka ri ka khyndew ka shyiap ka jong ngi. Ha kajuh ka por ruh ïa ka jingshim kabu bad ka jingïaid lait ka jong ki ïa ki bor ba dei khmih, ïa ki bor sorkar ruh. Te na ka liang jong ngi jong, kum ka seng hi, ngim da don shibun kyntien ban ong, hynrei tang ka jingkyntu ïa ki bor ba dei khmih, ïa ki bor sorkar, ba kin shim khia ha kaba ïadei bad kum kine ki briew kiba shim kabu, kiban wanrah ïa ki jingkulmar, lane ki jingïapher jingmut, ki jingïapher jaitbynriew, khamtam ka jingïapher niam ha ka ri kaba ïeit ka jong ngi, kaba dei ruh ka secular state, ba kin ym ïoh lah ban pynjot ïa ka shongsuk ka shongsaiñ kumba ka long mynta mynne, wat la hapdeng ka jingmad ka jong ngi kane ka khlam, ka jingmad jong ngi ka jingeh ha ka pyrthei baroh kawei, pynban ngi ïohi bad ngi shem ba ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi ha kane ka kynti ngi don hapdeng ka jingshongsuk jingshongsaiñ. Te lada kum kine ki briew ngi ailad ba kin pynjot ïa kane ka jingshongsuk ka jingshongsaiñ, kan ktah lut ïa ngi lang baroh. Bad na kum ka seng hi, ha lyngba jong kane kum jingshong pyrkhat kam kaba kyrkieh, ngi la rai ruh ba ngi la pynbeit ruh ba kan don ka jingleit kynduh bad ka jong ngi kum ka seng ïa ki bor kiba dei khmih ha kaba ïadei bad kine ki jingjia kiba jia ha Ichamati. Ki jingjia kiba bun ha kaba ïadei bad ki CAA bad ki ILP, na ka por sha ka por ki la don jingkren bad kumba ka long mynta ki dang don hapdeng, lehse lah ban ong, ka don hapdeng ka jingsangeh na ka liang jong sorkar ruh ha kaba ïadei ban ïakren bad kita ki, namar ba kiba bun kiwei pat ki jingjia. Te bad na ka liang jong ka seng ruh ngi sngew ban ong ba ïa ban ai kano kano ka rai kaba kyrkieh lane kano kano ka rai na ka liang jong ka seng mynta mynta hi ngin ym lah. Ka donkam ïa ngi ba ngin dei shong pyrkhat kam, ka da donkam ïa ngi ïa kaba ngin dei shong bad ki bor kiba dei khmih kumba phi la ong, ha kaba ïadei bad Governor, Chief Minister, ka donkam ïa ngi ba ngin ïakynduh shuwa bad ki bor kiba halor, khnang ba ngin lah ban ai ka jingpynshai kaba thikna bad kaba shai sha ki paidbah. Namar ka long kaba bakla lada ngin shu shim ïa ka rai tang nangne, khlem da ïoh ka jingïakren bad ka jingpynbeit lang bad ki bor kiba dei khmih.